Kajingrung kam hadu aspa iwengut kishenrang naki aspa arpa arngut kinas lingba ka norset kampes ngotunat satyaya ke Hinyotrap Youth Council HYC bahalor kania kalawan banyakran ba director ka Nigrims u Dr. Nalin Mehta hakano phaisngi jongha khandai terek u rempang arhaja apsaw ka council lingba uba Roy Kupar Sunram president kalaang ba ke exam thongkam dewan penlong da ka Nigrims daki wai ke agency namar kumbalong menta kajing penrung kam nursing officer kala pendu nong shibuanya ki samla na ka jela uba Roy Kupar ulaang ba dewan pendap ya ka policy prapo persen ki kentai ba arpo persen ki shenrang bat ki kam grade B bat grade C dai bantong prapo persen da ki samla trai meluk na ka jela adin ka jingya kren ba ya ka jingya tai sanibha lor ki jingdawa ki bana kalyang jong seng ilabu kemasutanat kalong ba ki isu ya ka bana kalyang jong seng ilabu Ahmad jong u director mentasi kila don katuk an itali ya ki bangila ngilayala ban penget yu kidon pat ru ar lai teli ki ba u nakaliang ka jong umla ngi hapat ban ya budin bat kiwe pat ki bor ki bahjrong kawai na ki jing dawa jong kaseng ka ba ngilala mentasi ban pun sngo Ahmad jong ni bat ban bu ka jing dawa kalong ba kuma pitip akini ki banai bekisnam ki baladap ka Nigrims kala ale ya ka examination na ka banta bantung ya ki nursing officer lengba ka norset ba ka jing dawa jong kaseng kalong ba ka Nigrims ka de ban sange shua ya kani ka jingle exam lani ban thungkam ya kani ka yakina sangni po Nigrims lembar ka norset namar kani ka baladap mana kani kalawan ra jingdu nong shibun ya khamtam ki khun samla jong ka jai mandri ba jongi kumangi lalap nang ki arspa arpuar teligi post ya ka ba Nigrims kala thap ban thungkum ki nursing officer arspa iwengut ki de ki shenrang bat arpu ingut ki de ki kentai bat na kita ki kentai khat saungut ki ki badai na kanika jala ka jongi ti halor kata ngi la ongi u ba sisundon udai ban pensange ya kani exam norset namar kani kan wan ra ka jingdu nong bat menta ka singi sultanat ban oifi ba u director jong Nigrims ulanget bat ban pensange ya ka exam norset lane ban le kanu jing thongkam nursing officer kat bom patla ban penbet ya kani ka jing bakla ti kata ka de ko we ya ka bangi lala ban penget ju bat ka baar ka bangi ngilabu Ahmad jong ka Nigrims abai de ba jing thongkam nurse ngilap ba kumang ong yapi na ki arspa arpuar ngut ki nurse ki balawan ra hangnya po Nigrims lomba kani exam norset kumba arspa we ngut ki de ki shenrang ti kum ka jat mandriu lane kum ki kapa ki kimi ki kapa ki bahai ngasem ngim sultanat bada ki nurse shenrang kinwan hangni ban sumari ki bahai ngasem ki jongni ngilakran ek uda ka basai ba bale ka Nigrims kale kumni ban wanra di kita gibriu bat kai ke balapan pa na kaliang jong u kalong namar bagi simbenta ka norset ki hab ban pediang ya kai ke ban kaliang jong ka norset ki pha lani kita ki bor ki pha pan ngila ong u ba ka Nigrims ka de ban apply ya kata ka prapo arpo persen lani kumbale ka IEMS ki IEMS hapor India ki don kata ka policy bang prapo la arpo kumut ba prapo persen ki de bandai ki kentai bat arpo persen ki de ki senrang tenre namar ba ka Nigrims ka klemle ya kata ka policy kai ke balalong ba ka belajar kalong ba kini ki senrang da ki baki IEMS ki kedam yang syu kila syuan ban bread hang ne po Nigrims ting nakata ka daw ngila ong yo director jo ka Nigrims ba udai ban syem ya kani ba ulah kula rahmat jong ibun syem ya kani kat bom patla ban penbet ya kani ka prapu la arpu persen bade prapu ki kentai bat arpu ki senrang ka Nigrims kanom le recruitment nam taginas bat kanom le bat kabar ka ba e bula ongru ba ka Nigrims nang ni syakmat kan sa syemru ya ka jingki kli ban tho sa ka ministry ba kinom le syu ya ka recruitment nam ta kinas lengba ka norset komot bakin sele de kiwei pat kijai exam te kata ka de jing dua ka ba Ahmad na kalyang jo seng ya ka bangi lala ban pengen ya director mentaksi ba kata ka long ba ka Nigrims kam de ba ka de ban pensange shipor lani shipor kat bom pala ban penbet ya ka jing thong kam nurses lengba ka norset ka baar ka jing dawa jong ka seng habai de bat ka jing thong kam lengba kini ki outsourcing agency kaseng kalabu kajeng dawa Ahmad jok Nigrims bahabai de ki outsourcing agency bat kumjuru kita ki briu ki batre hapo jong outsourcing agency ki de bandai napo ka jala ka jongi tikai ka basultanat kalong ba unik u director jong Nigrims ula aya ka assurance lani ka jing kula Ahmad jongi bakini ki jing dawa jong kaseng u director lani ka Nigrims kala pediang paumut balada don ka outsourcing agency ki bantre king de napo ka jala ka jongi kumba kalong menta namta ki security bat namta ki tugi ward boy ki ward girl ki batre hang ni ki dei napo Meghalaya kani kandang beteng nang ni syakmat ru ban ngilakran da ka basai balada ka Nigrims kawan ra ya kinu ki outsourcing agency ki banabar lani kin wan ra ya ki briu ki banabar ban tre po outsourcing agency nakaliang jong ka seng nong pediang dei ka balakran sya do director jong ka
jong kanigrims kalong ba kila penting kena yang i ba habede bi outsourcing agency pada bede bi nong tre apo ki outsourcing agency kanigrims kan pediang betang ye ki beri bede na kajala ka jongi lani ki try muluk te kata ki digi laitili ki benta ya ka ba ngilayo ban pengen ya uni director jong kanigrims kabalai kabasa kabede bi kanjing dawa ka jongi na kabenta group B but group C kabangi dawa prapo persen bade bentung ya ki try jala lani ki try muluk ki ST nakaliang jong ka nigrims u director jong ka nigrims ula pensya yang i bolo on da ka basai bakumba kalong menta ka nigrims kabut ya katu ka office memorandum ya ka bala penmi da ka sorka kami ka bolong 100% nam ta ki ST te nakaliang ka jongi ngila banjor ya u ba kani ka 100% lani kita ka office memorandum ya kabala penmi da ka sorka kami kita ban buat bitik kita ban buat din buat dat buat renti kenapa ki kun samla ke jongi habayong ST ru ngila keren da ka basya kamut ST jong ka jela ka jongi ndai ST na kiwe pat ki jela tiya kataru umbai dei hi ka group C group D menta kam don show kumbala penmi da ka sorkar India namar 100% ka de namta group C ba group D te kumlong benta na kamta group C kila kalangit bakin pentri kam ya ka 100% ha bede ka jing dawa ka jongi namta ban kumno ban penyo kam khambun ya ki jongi hang ne po nigrims nakaliang ka jong u director jong ka nigrims u take up ya ka ni bat community concern ban nakaliang jong ka sengru nginom syukut tang hang ni ngin saya sempat ya kan benta ban ya keren bat kiwe pat keyboard ki pahalwa ti kita ki di keren ya ka ba ngila ya keren amanda kasi ka don sa kuwi ka point ka ba ngila ya keren ba kanigre musnam arjar arpuar kila khot advertisement ya ki bashibun ki post kumba prapo tli ki post ladap ka examination ladap ka ki skill test ki ang dahadu menta ki 4 aya ka appointment letter kum ko way na ki post ka diet clerk ki ang tingila panjing syai ngila tho ru sya kanigrim son panjing syai babelai kanigrim sadu menta kampat la ban ai ya kani ka appointment letter namar kumba ka pau ya ka list ubayo ya ta kam udi brio na ka do kasnam ka jongi lani utrai muluk ti hadin mengilai keren mentan bat keyboard jong kanigrim ki suthu bakini ki post ndai ta ka post diet clerk ki don ki wi ki post ki bala advertise ni arsna menshwala ni shisna menshwa ki dei ki abolish post komot ba ki baklam le recruitment de ki post na menshwa tikini haba kiwan mentah haba ke sorkar kami ka pha ban advertise kini ki abolish post mu ki post ki bom don show teke ke bangi dawana ka nigrims kalong baki di bantho syaka ministry concern ban redeem biang kini ki post te kumba kalong mentah na kaliang jo ka nigrims kila adap tho kumba south santri ki city ka ministry but nakaliang jo ka ministry kila ai ka direction ya ka nigrims bakan le ya kata ka revised guideline kumno ban pen embyang ni post ngam keren tang ka diet clerk ki don kiwe post te kumbangi ula kula rengi ba hakani ka tayo ko ban kabansawan nakaliang jo kani grims kan sapha ya kata ka form la ni ka revised guideline syapo ka ministry bat ngingit scam ba kini ki pardo parasam ki jongi ki balayo kini ki kam lamba kata ka advertisement jong kita ki abolish post la ne ban redeem yang kita ki post kumba ula kula rengi menta ba kata ka les kan nang ne hi balada ki maki ki wan ha khmat bade ban yo kani kam kin sa yo bed ti kita ki digijing dawa ya ka ba nakaliang jong kaseng ngila bu ahmad jong u director jong ka nigrims bat ngi sultanat banong ba hakani kasngi kat to katit kitli kuma saw santli ki points ki bangi ngila bu nakaliang jong ka nigrims kila pediang bat nginge scam bat nakaliang ka jongi ki ka bangi ngi dei ban le kalong ba kumba kalong menta ka nigrims kahap banbu renti ya ki reservation policy jong ka central government bat kay ka bangi ngi dawa na nakasorkar lani na keyboard ba panya ya kanigrims ba kunjur na nakasorkar kalong ba kanigrims ka don hapo shilong kumba kalong mentahi kinong sumar ki badon hang niya po nigrims prapo percent na ki de try jela na po may kalia but arpo percent ki de try jela na ki jela jong athan chati lamingi ta komot ba khamtam ya post nursing ka bang ya kren ki badon kajing ya jan ka bayajan ba bat ki nong sha suma tingi kwa ba ki bri ki bon tre hang ni kinde ki bri ki bayasu tho ya khtien ka thliet te habai dei ba kata ka bentaru nakaliang jo kaseng ilapan pau bangim sultanat ya kani kejingwan jong ini gibriu ki batang ban ya keren rum ya pe ti ki kumbau ong himentan nakaliang jongi ngin satho syaka ministry ban mau nakaliang jong guru kin satho syaka ministry ya kani kejingja ka bajan mentan ya kini gibriu ki bawan hang ni ki bom la ban ya suthu tang khtien kabaar kini gibriu ki bapas lem ba norset kimdi ki badon ya ka practical experience ka jongki bun ki supas tang batho ya ka exam tendalawan hang ni kadai penban ka jaka hikai ya ki kumno ben hikai ban ai inject ban ai drip kinang hap wan sha hikai hang ni tingilapan pa khma jong director bakanir kan bu jing ma kham tam e kinong sha suma
Tina kalian ka jong kubur ya kata bakani ke jingja ka bajalang baka norset ka dei ka bak wat kan negrim su kamla mudur ba kini gibri ki bawan menta kin hak bandang syahikai biang kumlu ban ai inject tingila keren da ka basya yo director ba nang ni syakmat dada kile ya ka recruitment na ka banda ki nursing officer ki dei ban bu ya ka we ka kendon kata kalong ba ki batep ya ni kam ki dei bandai ki BSc nursing ba ka juk ko por ki dei bandai ki baladon experience om dunaya ka arsnam tiladang iyo kum kata ka experience ba kande ka weni ki kendon ban tap kam kum ginas kamut ngin sayo ri ki bri ki jongi bat kum juru ngin sayo ki bri ki ba ki bala ban sumar ti kita ki ya kabangi laya keren bat new director menta kasngi bat ngi nang ni syahmat kaseng kan ya ibu den ya ki we pat ki benta ban penti kena ba ki kun samla ki jongi ki try muluk ki jongi ki di ban yo kam yo jam hakni hospital ke badan hakni ke jela ki jongi